Ka yeng shong jong kinong ya sait an ka badan hanong ba shilong ka batip kum ka Shillong Bar Association hakajan miet jong ka arpsaw trik rumpang arajar arpsaw kala shabam du hakading ka ba isher kay ya ka balala panyo I na kaleng kanong ba Shillong ya ka por jong ka jing sedang jong ka jing pluk kading umpala bantip hendeling ba ka jing yo ring video la itu ba ka jing pluk kadai ka ba ka te ka yeng kanom la shu banyo I ka dur jong ka jing itanat jong ka kani ka yeng ka day ka blayang nadu ki por basen syar ki doli kata nadu usnam khat khandai spa khat lai bat hadu menta bapeni kani ka kubor umpat la ya ka daw jong ka jingplu jong ka hendai la shu la ban saki bakinong pelip ding nakatanat fire service kidang persang kat bala ban kenchat ban nomai lat ikading bakan kelang pan syaki wigi jaka khamtam ya ka CGM code kabadan hadian jong ka